khlem peit ne haba me ïaid lynti ka khlem akor. Sorry, madam. Mei! Mei! La mih result. Nga ïoh 75%. Ngi sngewkmen bha phi la pass bha. Haba i Bah Bah i la pass bha ïa ka exam, phin phah pule aïu ïa i? Bah Bah kein u kwah leit da kaei. Lada phim lah kot bor te ngan pyntip beit ïa i Ma he. Nga i kmen bha ïa phi, mar shen dep kren phone. Balei, jia aïu? Ki la pass bha ki pyrsa. Ki la ithuh ba nga hap leit sha jong Dudu bad Kongrit. Shuwa ban wan ma phi ngi la pyrkhat ïa kata ka bai klas. Ban bteng biang ka leit sha ïan te ka rem palat. Haba kine ki khun ki nang kwah pule te, ka long man kumba pynduh mynsiem man ïa ki. Lada men ym lah ban leh kumta, ïa une ruh men ym ïoh shuh. Haba ong sei te sei, lym kumta ngan siat ïa me bad ka lok jong me hangne hi. Haduh katne mo me dang ïatlot? Haba me la ïoh bat ïa ka ha kti, me dang ïapyllait im? Balei mat ka ngap kumta? Ba pang ba thait me ma heh. Me kwah ba ngan ai biang? La dep snem kumta lah biang. Ba nga u kpa naduh dang kha, ngam pat ju thap kumba thap ma phi kumne. Lada pha dang lah ïa u, khie leit bud ïa u. Lada pha dang lah ïa nga, shong hangne bad nga. Phi wat ju kren kop than. Kane ka ïing dei ba shna i mei i pa. I bah heh i don hok ban wan ha kane ka ïing. Nga sngewthuh kumne kata. Ha ka dustur Khasi te, u shynrang u long kñi ha ïing kur, bad u long kpa ha ïing lok. Balei pat phi hap ban ïam? Haba phi kum u kñi phi lah pyndep ïa la ka kamram ban snem ïa la ki pyrsa. Te lada ïa ka um jong phi im sngewtynnat kata, nai leit kular shuh kein. Lane phi dap ne? Haba nga ai jingïarap ïa ki pyrsa, haba ki don ha ka jingeh. Phi wan katno ngut? Ngi wan tang kumne lai ngut. Tang lai ngut? Hooid, tang kumne hi. Haba kumta, ine i kong kong im don kñi seh. कला के साथ सीखना वास्तव में कभी नहीं रुकता। एक क्विज के साथ।